Te sa follow ïa nga hapoh Facebook, te ha kane ka Facebook account page kane ka kyrteng nga la buh hangne. Hello paralok, te peit mynta nga nang leit sha lynti, nga nang don ha lynti. Nga mut ban leit sha jaka trei sha khlaw. Te peit phi ïohi ïa kine ki sying jong ki briew. Shaduh shatei shapoh mo. Te peit kine ki sying jong ki briew la heh, la long ban khlong noh. Ïa utu u sying. Hynrei kim pat khlong. Te la slem ngam ju pynmih video shapoh YouTube namar ba bun kam. Te wat sngew ei ei ki paralok ki nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong nga. Nga khlem ïoh ban pynmih video hapoh YouTube. Te katba lah nangne shakhmat ngan ïaleh ban pyllait video hapoh YouTube. Te ngan pyni ïa ka dur lade ap mo. Te peit ngan pyni ïa ka dur, phi la ïohi mynta. Sngewbha sa ïa subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te tang kumta hi paralok, te sa peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Ai ka jingkyrshan da kaba phi subscribe, phi share bad like ïa kane ka video ka jong nga. Te ka dang kham jngai mo ban poi sha jaka trei, nga mut ban leit trei aïu, sa peit ïa kane ka video ngan sa pyni ïa phi shibit. Te utei u ïing mo phi to hapoh khyndiat u don u ïing trep ba wan trei ki briew shane sha khlaw. Na kata ka daw ki shna da une u ïing trep ïing rit ban ïoh rieh slap ha ka por slap. Peit uto. Itynnad bha da peit. Te peit kane ruh ka sying jong ki dus. Phi ïohi kane. Peit ka sying suda naduh shatei. Te ngam don ei ei ban ong ïa phi paralok jong nga. Te tang ki jingkhublei ïa phi ki nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong nga, kiba la kyrshan naduh dang sdang jong kane ka channel ka jong nga haduh mynta. Peit une u long mo ban bam, ki ong u soh jong une u long ban bam. Te nga ngam da tip bha. Peit une u sla une. Nga te ngam pat ïoh bam mo. Tip u bang ne, u kthang ne, u sat ne, u jiaw ne ngam tip. Te kumno paralok, phi shait phi khlaiñ ne, phi tlot kum ma nga ne. Te sa ïa comment hapoh ki comments box khnang ba ngin tip ba phi shait phi khlaiñ ne kumno. Te ka sla pathaw kane, oh, wow, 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 wow. Ka pathaw. U la sanyum uta u lynti. U la jah. Haba por ba nga wan trei shane dang mynno mynto dang shiphang hi, tang nga la pynkhuid ïa kane, tang ba nga la pom ïa kine ki kynbat, tang ba mynta la kynbat biang. Shah man. Kane ka don shah peit. Te paralok, lada phi kwah ban ïa chat, ïa text personal bad nga, te sa follow ïa nga hapoh Facebook, te ha kane ka Facebook account page kane ka kyrteng nga la buh hangne. Te lada phi kwah ban ïa text ïa chatting bad nga, te phi lah ban follow kloi kloi noh ïa kane ka account Facebook ka jong nga. Te tang kumta hi paralok, sa follow noh bad dum bad dam. Kata ka lynti ba khor khoram. Kam kaba nga mot ban wan trei mynta peit kato. Nga trai phim lah ban ithuh namar ba ka jngai, ngam pat poi sha jan. Wow, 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 wow. Te ngan sa pyni ïa phi. Ynda la poi kham hajan namar mynta, oh, to phi la ithuh peit kitei. Nga mut ban wan pynkhuid ïa kitei kiba phi lah ïohi khyndiat. Ïa kine kein nga mut ban wan pynkhuid. Ïa kine tang ba ym sngew mynta ban wan pynkhuid namar ka dor ym don ka dor, hynrei da sngap ka jingtrei la bun sngi, ym kheiñ ïa kata namar ba ka kam lade te ka kam lade. Da long kumno kumno ruh hap trei beit. Te peit la shi snem dang long tang kumne, la thung naduh mynshem snem kine peit. Nga la wan trei mynnin, mynsngi, oh, mynshisngi tang ba ngam pat dep te mynta ngan sa trei ban pyndep noh ïa kane, trai lada nga lah, lada ym slap jur. Mynshisngi te dei ba pynthut u slap, la shu wan noh sha ïing namar ba ka jur slap palat. Te tang kumne paralok, ka video ka la poi sha kaba kut, te ngan sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video, wat nym klet ban subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te khublei shibun paralok ba phi la peit ïa kane ka video naduh ba sdang haduh ba kut.